Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka channel ka jong ngi, bad ha kane ka video ngin peit ïa kine ki post kiba thymmai kiba nang shu lait hapoh Shillong. Subscribe ïa kane ka channel bad turn on your notification bell ruh khnang ba phin ym duh ïa ki videos kiba ngi upload. Phi lah ban follow ruh ïa ka Instagram account ka jong ngi. Ïa kine ki post la pyllait da ka State Council of Science, Technology and Environment lane ka SCSTE Meghalaya mynta u bnai 2024. Ki kyrteng jong kine ki post ki long kumne: Program Officer, Information Officer, IT lane GIS Officer bad Data Entry Operator. Ka last date lane ka tarik kaba khadduh ba phi lah ban submit ïa ki applications ka dei ha u 15 tarik bnai October 2024. Ïa ka post Program Officer kaba lait kawei, ka salary lane ka tulop ka dei 50,000 ka shi bnai. Educational qualification ka long kumne: la dei ban pyndep ïa ka Masters lane ka MSc ha ka Natural Science lane Environmental Science, lane phi la dei ban pyndep ïa ka BTech lane BE. Phi dei ban tip bha shaphang ki computer applications lane web development, bad phi dei ruh ban don kumba 5 snem experience. Ïa ka post Information Officer kaba lait kawei, ka salary lane ka tulop ka dei 42,000 ha ka shi bnai. Bad ka educational qualification ka long kumne: la dei ban pyndep ïa ka graduation ha ka science, bad phi dei ban tip bha shaphang ki computers, lane phi la dei ban pyndep ïa ka post graduation diploma ha ka remote sensing lane geographic information systems, bad phi dei ruh ban don 2 snem working experience. Ïa ka post IT lane GIS Officer kaba lait kawei, ka salary lane ka tulop ka dei 34,000 ha ka shi bnai. Bad ka educational qualification ka long kumne: la dei ban pyndep ïa ka post graduation diploma ha ka remote sensing lane geographic information systems, bad phi dei ruh ban don kumba 1 snem experience. Lane phi la dei ban pyndep ïa ka graduation, bad phi dei ruh ban don ïa ka good knowledge ha ki computer technology, website development, designing, internet publication bad kiwei kiwei. Bad phi dei ruh ban don kumba 2 snem experience. Ïa ka post Data Entry Operator kaba lait kawei, ka salary lane ka tulop ka dei 16,000 ha ka shi bnai. Bad ka educational qualification ka long kumne: phi la dei ban pyndep ïa ka graduation, bad phi dei ruh ban don good knowledge ha ka computer technology kum ha ki website developing, designing, internet publication, bad phi dei ruh ban don 1 snem experience. Lane phi la dei ban pyndep ïa ka class 12, bad phi dei ban don good knowledge ha ka computer technology bad 2 snem experience. Lane phi la dei ban dei GSDP certified youth. Ki candidates kiba long eligible bad kiba kwah ban apply ïa kane ka post, phi hap ban pyndap ïa ka application form bad phi hap ban send sha kane ka address kaba ai hangne. Lane phi lah ban send sha kane ka office email stcouncilmeg@meghalaya.gov.in. Ka application form phi lah ban ïoh napoh ka document jong ka official advertisement, bad ïa ka link jong kane ka official advertisement nga la ai hapoh description jong kane ka video, te phi lah ban download ïa ka.